ke kitab jimpen pau kade ke khubur ke bakhaddu shong Jesus Christ shagabalan bar kade ke jimaham ke bakhaddu ke jong Jesus Christ shagapertay kapang ke bangan keren mang tegamit ke khet jong ke jing bishar habang puli shapang ke khet ke jong blay Ngashem haka kita jumin pau Kajiui ka jung Yohanes Shabanga khat ka jung blay U Yohanes Uba ka kerteng ka jung kamut Ubadap jing ayay Ubadap daga jing smun Yohanan John Yohanes Uli Yohanes uli weni ki siparaya ka balasya sin kerteng Da ki khon jung perthat Henry ka jing Syahika utra Jisu Latip hadirin kumu apostol juga jingit Ulat kho ika gospel Yohanes Laita lagi city Bat ka apocalyptic book Tang maka ke kitab jong ka jia tulupa Haka jutan ka batumai ke kitab jingpen pau Ke kitab jingpen pau Kabana ka ketin Greek Apocalypsis Banwengi ke perda Banwengi ke jingka Banwi dan ayu syalendet Kani ke kitab ke itu ke jimpen pau no kajung blay how Yohanes menbaudan haka dolan ang pat kajaga pensajai ki koidi jong ke sarkar rom ke badon sep sngi jong ke doba Asia syate ke doba Europe syate jong ke doba Afrika ke badan kita ke bentak yang ke agency ke don kita ke dolan ang patmos Kajaga pensajai ki koidi baru Yohanes utho kitab ben pai wei shipo ngalada naga dolan ang Patmos nakam naga tin utrai bangala long hau mensi magasngi jong utrai kadu Yohanes ngalada naga dolan Patmos namar ka jingsha pensaja namar uyeng namar ka tin ublay bat namar bau yalap yau Jesus Christ ulasya pensaja hangnya Patmos Henry ke Patmos nakam da Yohanes kaklalong ke jaka jong ke jingpen pau ngani thibi ke jingpen pau ke bakrao ke Bible ke jing shemen sim ke bakrao ke Bible ki day ki bala ja ki bala yo hakapor jong ke lawar ding jong ke jing tinjo ke jingim gersala da day nang san ngin experience ke bakin jam sim ngin experience ke perthai ke bakin sim kam shong na ke revival meeting Kadi hika lawar ding jong jing tinjo. Haka jaka jong jinge. Beli handau beli penpau. Yala de. Pensemio play. Haba piyad baru try. King baki lawar ding jong jing tinjo. La bread bika krem gising. La bread aga lawar ding jong jing tinjo. La bread ya pi kumba tap bendi. Ya por bo silas. Kadi ka jaka bo play. In your ban demonstrate. Lan penpau. Ya ka bor baka buram. Ka jamu. Yohanes ka buram dona ka dolong Patmos. Wala yo sibun ke jimpen pau. Ini puli ke kita jimpen pau lo naman rio. Kong ka Bible kum nir kharkhasan. Ti de gis im jo khndo bagi de bakhra batri. Bagi de rang ba hajar bagi de beruspa bagi de bakhlan. Baru mera baru ru balai lo baru kele buri ia di haki krem. Bara prengki mau siang je lomba. Bagi la ong hakita ki lomba bagi lagi mau siang tu hab hangi tu buri no yangi nakhmar udabasyong halo kada ka khet kani kada ka jing kyo ka jing shepting ka jing phonyang khriat jong gisim jong ba khrabati jong rang ba syajar jong ba rispa ki ba khlan ki mra ki ba lailot kale buri ele ki krem hapreng ki mau siang ki lomba Kioi yoba shonga ka khet jong ka jing bishar kiong ha bangi bat buri no yangi nagi khmat uta shong halo ka khet bat naga jing bitar jong uta kholang brot nabaga naga singi ka bakra ka jing bitar ju kalawan keng tiu ubana baniyeng jimir ba karinong kan yokat fra kidaong ngiyangu yami go try Ubau belai badan bor baro, ubalalong baru bala julong.
Naba mela shimti yala ka bor ka bakrabat mela sensyar. Ti kale ki bitar lep. Kita kikin jaban rio bagada ka bitar jeme kala jah. Bagada ka ban bishari kinong yap. Barban ainong hagi syakri jame. Kita kini thulupa bar de kiri khot. Bagada ka syapti ka kerdeng jame ka berit ka baran. Bagada bakrabatri. Ban penjot no. Ya kita ke penjot no ya ka percaya. Haka kita jibin pau Yohanes. Ui iu Yesus Kristus, ui i ke jinglong jing balang, bau i ke jingja ke beriban jah ka percaya. Ka jing bishar ka ab ya ka percaya. Ka jing bishar na utau ba syong ka khet. Nila i ka Bible, naga Bible ka tu ka ni ke jing bishar ke balong major. Judgment ke bangil i ka Bible. Kawai ke jing bishar ka por jung Noah. Blay lo man ra ka jing shli Wat kilayap lut kita giri bhamman baro. Wala pelaj Noah bagi ke semju. Sagoi ke jing bishar ke Sodom ke Gomorrah. Haswa ban bishar ke Sodom Gomorrah ban thang ya ka. Arngor ki angel ki lai ban rong ta ban seino. Yeulot. Bat kawai pan ke jing bishar ke chong blake Egypt. Lagi shipot lagi klam. Baru beliau lo protect iki kun Israel. Ki berang Egypt. Hakini ke jing bishar jo blay nalor ki dia dan shipun ke jing bishar jo blay ke Bible ek individual ek jabaru Israel ek wegiri ki himau bishar blay parang i preng jong ke jing bishar blay ki dan ki remnants ki sa sembah ki bau blay protect uyadau say pelat ki upendan kam ki hapreng ki por ke be blay ka ban raise out eng in sikum ki remnants ki sa sembah ki jong blay un protect uyada dan un say un pelat eng kumbalale ekipor ke belat na tunle ngine pet na ke kitab Genesis sapang ka pop juga Sodom bar Gomorrah ka benikong ngine pet ane ka Sodom bar Gomorrah ka pop juga Sodom bar Gomorrah nila jio sngo bani ke kenten ka o ki joang ke kanu kana ka snong ka nong ba ka bala jor ke ong ane ka du ka snong kum ka Sodom bar Gomorrah dana yu Sodom bar Gomorrah ke Sodom bar Gomorrah ke twin city Kari ganong ba kabarab da kajimani play thao. Kari ganong ba kabar ka syongkha prasen rang prakante. Kado ka dia syongkha prasen rang prakante. Kadon ka violence ane. Kadon ka di sarong ka di kerek hangne. Kado ka jaga untuk kabamdan se ka hospitality pinrong hani ka jim shingan. Ndon ban priang sobaya fi. Kamdan ka hospitality, kamdan ka charity, ka dile isne hangne. Kade ka jaga ka business ka hai ba ki project ki bon ba ka kamai ka ji ka yai ba simon ki development ki don na kanong ba Sodom bar Gomorrah ulabur yo pasan ju anu labur ki lai roy hado ba ki habari akhlaq lokno wa Abraham wa ajiri ulad jir shinu melaj ulad ushime ka jingjir ka ji ki khmat ulah jiri ki bentha juga Sodom. Kerja jaga ke biang ban rijing riban reban riang ban treban ketaban le business hari tiap halan det juga ke bentha dan ke Sodom bar ke Gomorrah. Baula le jaga ulah jiri ke jigi khmat sepuli ke kitab Genesis khalal nongger khat shibo kharwei ngaku abang ke jalan ti juga ting shimrai jangan bar hikum ki bangat ngim dei ban shimrai de ke jigi khmat jangan bar jongbi Shaban simi kirai kumbong gajrai sam khan yor khon gong ba ai be kirai jonga kinwan mi nakhmat jong ne try make sure shibin simrai ka jim jobi haka career ka jim poli ka shongkha shoman ka jaga shong ka jaga sa ka jing yalanti ka jing shakri wat simrai ka jing ai jimot jig brio wat simrai ka jing ai ki khmat do jobi daga be ya lem ka perthai kuma ya rang beringan ya lang kum ta em wat ka khmat jong try ulot Ula shimrai ke jeki khmat. Bar suki nang ne uroi ke trikta upoi jalang sesudo. Baula kalalong successful businessman. Nong trade business uba job pa. Ula don ke spa shibon. Kata nak ipo musyagadon kita ke guerrilla warfare ke jing hart khma to banluti ke jing don jing em. Hakalong bakharsa kita Genesis lawan ya khma sim ke south sim ke sun sim. Anuger thama lasha job ke Sodom Gomorrah be in the city ulot asha kidnap ulat asha rong anda ulat asha rong ulot way balad yem wani thu su Abram
Abraham masih yosu paking atia lais pakhat prabot ki khna samla barki wei par ki join lang guru ban le hiar khma ban pelai imi ulot bala pelai imi ulot nang ni sepuli Genesis khat saw hari ulot klem pat yo ji hikai nang ni bakam singan ka Sodom namar ula klaroi pla ka business jo ula i pala de ka Sodom ulot ula ada nang ka kenjang trekam Sodom ula de priu sarkar ula dan bentaban sim decisions haganong ba Sodom hapor bu bleu pha iki angel ban penjot ke Sodom marsin rong se Sodom kilap yo lot hakilat Genesis ka khana lenong dapat kong kilap yo lot hakrdop hakipon sha ka khrdop singap ka degai keri ke meeting place ke jagai kendo ki rang ba rang san ki khrau prakhat kalong ke jagai kendo ki rang ba rang san baru lot ula syajid hane balong way na ki official ang niya babalay na marika jing ruspa jo ki beriyo ke beruspa ki beriyo barang masat kindi beriyo bala buram na ki belang salang kin syajid rang ba asnong kin syajid MLA kin syajid MDC uni ulat uladan ke place of authority udan ke status ke kerdan kadang ke pop hang ke Sodom lap hang itu ni pelina makat kandai ka jing sliu jo ke Sodom Keting paman ni Sodom kan apoi show play baru try one the lady baru anwar ki angel ringkat ba artli ki kam ke kongsan ba kami ke kam menurut khubor show Abraham baka Sarah kan sayokhon bananta anwar ki angel kilanang ya Sodom baru Abraham udang yang ba utrai wa hatungan buri na Abraham ki pangasale Sodom Gomora baru play penpa Abraham ki musale baru Abraham ya sa nak benda ulot Bat namar ke dia sa jong Abraham. Ka Bible kong bu blay uken mau ya ke dia sa jong Abraham. Pa kini aru angel. Om tang man penjot ke Sodom. Henry ban liban pelat ya. Ke jing baman ke pop hang ni gadan. Ki aru ki angel ke lorong Sodom. Marsen lek ya kendo nu ulot. Ulot long. Are ki gas ki hidup beru thamai. Nama utir tang rongan ni kandun ke jima. Kari ke jaga ka ikinong way msingan hang ni. Ula khot sobhara ki ban rong hayen nengkong ki angel kum tre ula penbor ki kyong em ngin thias halanti surak em kyong rong no inji bakki rong sipam bana ka slong Sodom bara koi barkiwan kyong say hey gitu ki nong way peni gitu ki nong way hang ne bangin yo itho ki kyong ka kentin itho umdei bangin itho ki di nang no em ka kren ne ka jing shongkha Kajaga juga jing shongkha prashan. Say bangin yo ito. Ula dong em. Ngadan arngor ki kon kentay janga. Kibam pa ito yo breo. Kidan sudah biar tektin. Sim ya kiri ki kon janga. Lekat ba piban. Tangwa ba le ki breo. Namar ngara sim je khle ki kiri ki gas yang janga. Pick up jinglong violence ki breo kyong are. Udah nong way one try hang ne. Kibot bar kendang ya kayeng. Bar ki angel kita angel ki breo. Kita ni ulah siapa ki khangnya gaya, ki penmatla ikini ki beriu sabar. Bayang tapi ki cing baman jo ke Sodom. Hagi siya bakat do ke perthai kalong ke Sodom. Balai ka jakom ni maka perthai kalanang i banhab naga jing bitar ke jong oblai. Haga jing bishar ke jong oblai. Sodom has become a model for such a sinful city. Leviticus arpo khalai. Kongak sian jutrai. Habau beriu tia baru senrang kumbatia berkekentai kelia kami keba ijli baru arngut on peniap no shisayaki kesenam jugi kalong halor jongki hiken ke kitab jugi sayalo no keba kongre bersifau to ngap egak tinu trai piginong sensyar ka Sodom dari Israel kagapor jugi sayaki nong sensyar kelalong kumginong sensyar ke Sodom Snap de gantino try pigirong sa syarga Sodom. Shaskor kumu blame jongi pi padba ka Gomora. Ki padbar gelalong kum padba Gomora. Wala kata pitib jayu kiwan jeseng kiwan sya tempul kiwan ajing kenya kiwan sya kriblay. Ikaban lay kini kijing kenya wong try. Nalang niya de gajing ayu thang gelang brot senrang. Pide girong sa syar Sodom. Pi padlang Gomora.
kapop Sodom Gomora, kadon na kapor jung Isaya, lada kapop Sodom Gomora, kadon na por Isaya pibon, kanam don na kapor jungi, kanam don na kadam basalo, kanam don na kajela mekhalia, kanam don na kapercay. Isaya lai khandai, kajing pau ka khmat jigi ka phla persha eki, bar ki pen pau yala kapop kum ka Sodom, mleran shu. La than bet yega pop Sodom Habashai Kim Juburi yaka Kordit ega mensim joki namar kila ai nong jing sneu yelade kila ai nong jing sneu yelade benga Jeremiah arfulai khasau kong ka Bible kumne hakinanga thulupa ga Jerusalem ru ngalayu i yega ba shirkhai ki klim bar ki yad aga jinglam ler ki pen khlan ya kikti ki nong le asneo ki prophet aga por Jeremiah ki pen khran ni kikti ki nong le asneo kim khot ya ki brief ka jing kala bamot kim kran persha aga pop ki pen khran ni ki nong le asneo esno shir khai ki si ba khado ki balang ha ki si ba khado ki prophet ki ba pen khran ni kikti ki nong le asneo ki pen khran ni kikti ki nong le asneo kum da ba amdan shu ba phaino na la ga jing bamman amdan ba kalna bamot shu Kibaro akelaya wan long hanga kum ka Sodom, barki basyong kum ka Gomora. Ezekiel khanreu sabusaro sanpo. Hakmi ununu baro ubajukren ki proverb un penankam un ong. Kumbalong ka kmi kum taru kalong ka khun chongka. Phalong ka khun juga kmi jongpa. Kaba isi ilau tengah ba lagi khun ba phalalong sipara ba ki prakantai jongpa. Kibala isi lagi tengah ba ki khun. Ka kmi jopha kalong ka nong hit. Baru pa jopha ulalong unong Amor, barkahmen jopa kalong ka Samaria ka basyong syagariang jopa maka bagi kun kentai bagi paraj bagi basyong syagaman pa kalong ka Sodom balagi kun kat banga emong utrai ka Sodom ka paraj pa kam shimlale maka bagi kun kentai joka kum baphale mapa bagi kun kentai jongpa hakmi kene kalong ka pop jongka para jongpa ka Sodom kading sarong kading dakpu kading sarong, kading dapu, kading dap, kading bian, kakam kajam kaspa, kapau. Bar kading sok, kading manbha kaladan, haka bagi kun natai jongka, limni kam shumkershani kakti joka baduk berbekerdo. Bagila ngomeng, bagila le kading ijli khmat jonga, kabashabar kibir kibiang, hadi kading ijli kadon, haka por jong Ezekiel ru, jimben pau khanoi pra kong ka Bible, bar ki met yap jongki. Kin sa susah akan tiba akan taga sinong bakrao. Ya kabala khot akan bakin jaman sim ka Sodom bar ki Egypt. Hang taru la sanar pana ya utrai chongki. Ki anur ki saki. Kin sa syapniam ha Jerusalem. Kabala tip de ka kriteng bakin sim ka Sodom bar ki Egypt. Tip nem ka Jerusalem. Ka Israel ki pop Sodom ki bashirkai ki don. Kabangin pe ka point ngali ki pop ki Sodom ka baar ka jing khot ban mi ino na Sodom. Ublay pa anur ki angel ban sayno yo bagi yang kesem syaban penjot ya ke Sodom. Syaban penjot ke Sodom beli ulah pa ki angel gila say ulat. Syaban say ki orang dan bahi yang kesem kurjat hang ne. Lei khod ya ki. Hari tu lei sikit ki balai tektin bar ki kun gentei ju balik khod. Hak mar jong ki ke ibu ulat wang kalong ka kambiria kalong ka kamkai. Hari kita ulat wan painon ma bakim tre angel ki angel teragong yano. Uli ulat ikum bule suki ko ami. Namaru benur ke spa ke pau ke jingdon jingem ke business ke jungu hangtai ke jingdon ju benur uki angel kong perkeloi lot namar ngim lale ye ke bambem parmi mame nangne perkeloi na kabon ke si ke bakhado kabanga ima kolong baga perthai kristan menta ikumba kiel ki perkhat baga perthai ke long tlai snong hane ngene shong du hane ki pun kam ke jun ke perthai Habang ia persya ki khmat jengi ke perthai kala I ke jing bishar ke jong blai ngidan hatmir ban rung si sngi jong ke jing jar ke ban kut ha ke jing jar ba ki angel arngut ki ong lot kloi dan gi blangi le suki benut ulot wang amla si beli setai wang syana syong ini shlong red wang to wang ali kloi di shlong red terala ai kerteng di shlong soar little barit shlong red Marsen poi ulot lade maham po angel. Wat ju pai di no. Ulot pergi kun kentai kita mare. Kalok chung lot ke benut.
ya ka spa ka phaidin ka kalama mo ka ga jing khot ing siga ba khadu ban mi no na Sodom ka balai ka jing bishar ka ba ap e ka Sodom ukandok ka ding up ka jing bishar ka Sodom ka jing bishar ka ap e ka perthei ka badap de ka jing sniu ka jing bamman niladon ka nanti ban yu I ban rung siga sni jong ka jing bishar balai thulupa de ki prophet ka balang ka kanhun bala khot call out assembly la khot ingi bangin mi no na ka perthei ngida na ka perthei ngim de shu jong ka perthei prabange kani kam de shu ka por ban phaidin shu ka perthei Lukas khan yau le nong kong ka Bible kum ne ka khot ka balai fuar Life hole Filipar, kum bagalong ke siulat ke khot ka ba arbu prate ter, kum joro kum bagalong ke singi jongulat, kalong kum lo ke si jongulat, kum jo kum bagalong ke si jongulat, kile abam kine di, si ba khaddu kum bagalong siulat kine abam kine di, nanda kine le surum no, kile bam kile di ong ka Bible, kile sien kile de, kile thong kile de, Henry haba ka de siulat ulami na Sodom ublay ula prap slap de gading habo ublay ula slap de gading madaw kendok na beneng lapen jod lagi baro kum taru kanlong hagasi gaban penpau khulu brio hagasi jabran aloriem kay jumran po kayem wat ay bon yar ay ban sim jabaring khapat wat phaipat ka jing khot ane ban ieno ban pen kodno ke jidai ba ka percay Tukin maafi, yekat ngawlot. Uno ruban waban penimela kamasiyam. Induno yaka. Henry uno ban duno yaka. Henry penem yaka. Kin mau yekat ngawlot. What haidin, what eat yaka perthai, what benut yaki eki ke jamal perthai. Gibar ladadang dan ibrang syate, syakhum. Hagar ke perthai. Mikloi, kalong kirki, kalong origin. Marsalai lot. Ka judgment jo blai ka ha. Ngim gisngi jo ka jing pendep state ka je turpa jo ka Bible ka jing shai ka bangali I ka bali thulu par ka tin jo blai bar ka jing ja ka brang ka perthai bar ka jing I jo ka perthai nagam da ka jing bishar ka jo blai ka bangali banne ka banai kong kala ka bangot bat ngi ja ka gospel blai le ka mam khni ka yom jo ka jing bam pit an rima ta hukum ki bari kaleng la kaleng makinya kala ka bam la ngim kala ka bamot ngin jot no ngim jo ong Jesus ka subject jing kala bamot kadai baga balang kala kelet bariana ka pop kadai hi ka pop kadai bingin I ka pop bingin kala ka bamot bingin pha shu ka subject jing kala bamot kadai way na ki hinru tuli ki maunong rim juga chim kristan hibrun rele nong ka ba halor ki bingin I ka jing long ka pergi kum Sodom harin mangila kala ka bamot duai nakamda ka jelap ka gospel duai na ka kam ju play Habakuk uyu I ka judgment ka baat ka ri ka jo. Ondu I ka judgment ka bawan ya ka ri ka jo. Akala nong balai wang atrai ngayo snow ka jimpanas panjong me na shepti. Ben imnya la ka kam na pening lisnem. Hapring risem hapring ka jing bitar ka jome, hapring ka judgment jome, revive thy works. Ka kam jome ka nem try. Hapring ka snem ki be. Penem na kakam, japring ka judgment ka jome try. Revival in the midst of judgment. Hagasnem, kakandai spa lai busa. Arpun rutrik bana December. Uris howls uyo igajing hot. Uyo igajing tu pound oblay. Ban sedang ego ke pre movement Uris howl. Kadon ke diso tho bagron ka thamam se ba jor hari Europe. Baru mobilize ke jing duai. Ka revival ke khi hagani ke jeseng duai hari Europe. Hai England, hallelujah. Yem gisingi ba khaddo. Kalaga ba mod ngene ke gospel. Duai nam da jing treasure mo play. Pray for the great move of the Holy Spirit. Try the jalap gospel. But sagabalai. Live purposefully. Aim berkat ba jing tu. Ong try ayu maninga ban le isiga ba khaddo. Usol po di kendu bu Jesus di Damascus. Ong try ayu maninga ban le. Kakaban penkut nak kitab jing berpau arfuisan. Tiyaw taba syangara de kheruam hakhri ngat khaut mai yaki baro plain pendu ro itu berpenjat ke perthai baro kin hak ka jing bishar so play ki global elites ki sarkar perthai ki aspa ki pro jabe kin ngat ha ka jing bishar so play
Lewang hakni ngat how to mai ki baro. Blen how to mai ron. Ka beneng ba to mai kendo ba to mai ke Jerusalem ba to mai. Wong yo anis ngai ke Jerusalem ba to mai ka wan hiar. Na beneng. Kata ke Jerusalem ba to mai ke ka bright ke jong Chris. Ka nongli korim jong kulang berat. Ka pelon ban berkat. Pakai Jerusalem ba to mai ke jaga jong ka nongli korim jong Chris. Amen. Amen. Kabalang gajung try. Hallelujah. Ka eternal city. Kanang ba ka babam jukot. Kabangin ya sunshine baru try. Lagi ka Jerusalem manu ka ban yo room. Hakan ka Jerusalem batumai. Kala ka ban ngit ka gospel. Pen kre ala ka jung gajing. Im gajung gajing wa shekri omlay. Pen dep ka jung tumu. Gajung try.